Ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw haduh katta katta ba ïa kane ka film Ka Ram ngin sa wan sha Jowai. Don ba ïeit ïa nga. Don ba sngewthuh ïa nga. Phi lah ban artatien ïa nga. Hynrei ka jingïeit ka jong nga ïa phi kan ym kylla. 24 tarik, District Library Jowai. Ka show kan long 11, kaba 2 baje, kaba 5 bad kaba 7 shapoh. Trai kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh, khublei shibun. Amen. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla bad MLA ka Nartiang u Bah Sniawbhalang Dhar u la ong ba haduh kumba 2500 tylli ki skul ha kylleng ka jylla ki la ïoh jingkyrshan ha kaba ïadei bad ki jingtei ïa ki ïing skul kiba thymmai bad jingmaramot. Bad na ka liang ka sorkar ka la pynlut da ki hajar klur ban pynroi bad kyntiew ïa ka pule puthi, hynrei ki jingdawa ki dang long kiba bun bah. Ïa kane u Bah Sniawbhalang u la pynpaw haba kren ha ka jingplie ïa ka ïing skul ba thymmai jong ka Nartiang Modop Government LP School bad ïa ka ïing shnong jong ka Dorbar Shnong Modop Nartiang ha ka 18 tarik Naitung. Haba khot ïa kane kum ka khyllipmat kaban sah kynmaw, u Bah Sniawbhalang u la ong ba kane ka shnong ka la ap mynta la jan 160 snem ban ïoh ïa ka ïing dorbar hall kaba paka. Hapoh ka MLA scheme jong nga ha u 2024-2025, la mang haduh 45 tylli ki project kiba ïadei bad ki ïing shnong. Lah ban ïohi ïa kane kum ka kam kaba rit, hynrei ka dei ka program kaban sah kynmaw, u la ong. U Symbud Myntri Rangbah u la ban jur ba ka jingtei ar tylli ki ïing skul kiba heh ha kajuh ka jaka kam long kaba suk, hynrei ka long kaba donkam haduh katta katta, namar kiba bun ki khynnah skul kim kot bor ban leit pule shaduh Jowai ne sha Shillong. U la ong ba ka jingbun jong kiba pep skul shiteng por ha ka kyrdan higher secondary ka dei namar ka jingbymbiang ki jingtei bad ka jingeh ha ka liang ka ïoh ka kot ha ki longïing longsem. U la ong ruh ba ka sorkar jylla ka dang tynruh ban kyntiew kyrdan ïa ki skul secondary bad higher secondary ha kylleng ka jylla. Ha kane ka program la ïadon lang ruh u CEM ka JHADC u Ma Thombor Shiwat, E Synrem, SDSEO West Jaintia Hills, K Thubru, Head Teacher jong ka skul, Waheh Shnong D Dkhar bad T Phawa, Chairman. Ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw haduh katta katta ba ïa kane ka film Ka Ram ngin sa wan sha Jowai. Don ba ïeit ïa nga. Don ba sngewthuh ïa nga. Phi lah ban artatien ïa nga. Hynrei ka jingïeit ka jong nga ïa phi kan ym kylla. 24 tarik, District Library Jowai. Ka show kan long 11, kaba 2 baje, kaba 5 bad kaba 7 shapoh. Trai kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh, khublei shibun. Amen. 160 snem. Tang hynrei haduh 160 snem ïoh kane ka hall, ym toh ba suk. Ïoh kane ka community hall hynrei ym toh ba phi noh sang ïa ka ri te. Neibhah nga mynta snem ïoh nga 2024, 25. Ka scheme MLA ïoh nga toh haduh 45 tylli ki shnong bakla ïa scheme u 18 ïa hall. Te u ïoh ïa community hall toh u suk neibhah ka mang ka jingsah u jur. U thied ka chnong ïa i thaw mo, u chna ka pli ïa i mo toh u suk. Hynrei khadduh khadba ïa ka jingkylli. Ite wat da urlong, wat da urlong ki mih ïa ka mang ki. Ban man kane ka program u khim ba hei sngaw ïa ngi hynrei nga sngaw hei sngaw ïa ka chnong ngan ka program u sah jingkynmaw. Man ne ko ne kynmaw khamtam ïa ki pateng ki pajak khamtam u daw heh u daw san. Ha kane ka por, ha kane ka bnai, ha kane ka snem ïoh ïa kane ka dorbar ha ka jong ngi ïa ka chnong Mawdong. To ïa ka school building na ki por shi ki por da wai. Shibet da wai da ADB snem mynta. Ter ter kam ko nang wai ni di. Te kane ïoh ba ka chnong ngi move ahead from time to time. Te sngaw sarong da ong da kane ïoh da kai pro ko bini le. Mem ong bini ko bini kynmaw ïoh. Khlem da phi jan ka skul mi ko kmai mi ko jok. Hangne bun sien ju ïoh khamtam i ha nongkyndong i. Ka sorkar i buh ei kat kane ki nonghikai ki government. Hangne bun sien i die share i, die pyndap lang i na ka chnong ka thaw na ka funds. Kata ka buh ïa man na ki chnong. Suki suki ki ka skul ne ka education sector ngi hap ma ngi nong. Neibhah duh phi sorkar ym toh suk pyndap pynmiat. Naduh ka shnong la toh suk em kam ïa ka teamwork. Te na ka liang jong nga ka wan ni jong phi, ki wan wan ni ko chah ko ti jan te ko ïa. Naduh 2019 da man ka MLA ki thaiñ. Jan kynmaw phi ki ti ki meeting da nga wei. Ïa phi ka jong hi. Ïa kata ïa nga te ko chung le. Nga ym toh u suk wei ha jong area ar ti ki school building he. 50 na ti por. Hynrei shi mynta ka wi ban toh kani area ka long center ïa ki shnong rok chwa ta chru stadium la. Ne te daw sngaw kamai ar sa ko to ar sa ko dukan ko ngai ngai le ki dukan mo dok na te ha to ngi ni bi funded ha ti por. Hynrei ki jinglu jngai ka wan ne ki em kam u pynplu ïa ka thaw. Khnang ba ki khon muduk ki khon muduk ngi la ki lai cha Jowai ne sula. Ka ïa ki problem wan ni cher ki to. I leh jur ka drop out student. Neibhah haduh class 10 ka drop out ngam bun ka. Haduh class 10. Ko neibhah ïa skul ka muna ka muna chma. U cher ki to higher secondary bun sien ka bun ka drop out. Ini ko ju klam ni ki man ni program hu to education department. Neibhah man class 8 class 10. Bun ki jingeh duk lai 11 duk lai 12. Em problem wa da lai sa wa ka bai skul ïoh i. Hynrei ka bai ka ri ïoh. Em ko ïoh ka bai ka bai skul ka bai ka ri ïoh i. Hynrei u sa i wa ïoh i. Te ne te da ka sorkar em i ka mission. Ko pynku kyrdan. Kat ko man, kat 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 ko man kram. Hau snem ïa u financial year. The focus the government will promote, will support ïa ka secondary wa ka higher secondary school. Neibhah ka u man drop out. Neibhah in terms of LP, UP, the both area, the look school building the tam 2500 tylli to improve in terms of new construction, in terms of upgradation, in terms of repairs. Ha kini ki phra tylli ki snem ka lai. Spend ni ha education department ni hajar hajar klur sorkar. Hynrei kata lam po jua jua neibhah kat dang ni ka CDM ka pok hang bun. Dang bun. Ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw haduh katta katta ba ïa kane ka film Ka Ram ngin sa wan sha Jowai. Don wa ïeit ïa nga. Don wa sngewthuh ïa nga. Phi lah ban artatien ïa nga. Hynrei ka jingïeit ka jong nga ïa phi kan ym kylla. 24, 25 tarik, District Library, Jowai. Ka show kan long 11, kaba 2 baje, kaba 5 bad kaba 7:30. Trai kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh, khublei shibun. Amen.